upa bat ukun bat umen sim bokoi. Amen. Kejingai jong try jong Yesus Kristus bagi jing in jong ublay lam bagi jing aslong jong men sim bokoi kin don rengkat bat pi baro. Rengkat bapiru. Ko men ko para hagani gesni ngisdan yau benai jong kamaria thei soti hau bangin pendut baro si benai ban pusan ya kejing ie ke jong ublay ka bola ai lang ba ka mi beneng jong i hagani gesni ngi penlong ru ikane kamas bukui kum gajing petang ya gajing le rublay ka donur bukui tam jong Jisu ki khandai sngi thodiem ban kong jong benai wala da phim yo ban priang ya ko kumanian bukui hanrei sim bak phila pendam ya kata gajing rublay ban nyau be ba kam tukut kane gajing rublay ha ka donur bukui tam Jisu hagane kamas ni duai na penta barok kita kiba pang kiba sitong kiba ye kiba thoin ki jongi ni duai bakin lai na kata ke jing pang ke jing sitong ke jongki ni duai ru na ke benta ki doktor ki nurse ki to kiba don hakitrat cingkoi cingkhia ki nong penyai ki kam ki jam po ke jela ke jongi po kari ke jongi ni duai ru na ke benta ke jing chat thai jong men siem jongi wei para jongi i Susan Jones Sandran video ke jingja thai pom chukon tungin kubur bagi long ginong pop kenang ban long gi balakre ban le niam ya ki jing maya bukhui ngin sim kasla ka bakhat lai na ka kot jing duai chongi kasla ka bakhat lai ngapla hau lei badan bor baro badapi kon men ko para bangala lepo shibone dagi jing perkhat badagi tien dagi kam badagi jing lek lek dagi jing lek palam jonga dagi jing lek palam jonga dagi jing lek palam bakrau e jonga nama kata ngakerpa ke kamaria bakui kabaya isa kathai soti ya kiaga berkilung kuat, badia pi ko hemban ko para, banduai na benta jonga, hau try blay jongi, blay beren bor baro unisn ayengi, bandalama ikipom jongi, unyalam yengi shaga jing em bom jukut. Amen. Ko try to isn a, Go try to his name. ko Christo isn a, Go Christ to his name. ko try to isn a. Go try to his name. Tuang ini aduai. To ai ni kerpan ko blay badan bor baro. Barangkat baru Joseph pokui banya silem. Kabalang jong me kan la banyai pikir. Ya ke jimpen pau, ya ke jing maya jong ke jimpen em ya ki bre. Kabai ke jing sedang jong ka melapen kamti. Ha ke jing sumar suker bakit kia jong u. Dau try jong Yesus Kristus ukun jong me. Uba emar basin syar ringkat ban me. Hake jing elong ko wei jong men siem bokui. Wei blay junam la junam. Amen. Kajing pulih ng kitab Genesis. Ublay blaong. Dong inya tau ya ubreu hakadur jungi. Hakajing ya seriem yangi. But I kin long kin rat halor ki dok ha kadur yaw. But halor ki sem kasun. Halor ki jangri. But halor ka khandau baro. Bad halor ki kenjab par baro ka par halor ka khandau kumta ublay la thaw ya ubreu hakadur jung uhi hakadur ublay ken la thaw ya u shenram bakantei la thaw ya ki bad ublay la kar khu ya ki bad ublay la ong haki Donang kha nang roy to pendap ka khandau bat to pendam ya ka
Bat tolong kenrat halor ki dokha kaduriau. Bat halor ki sim kasui. Bat halor ki kenja ba im bakhi halor ka khendau. Bat ublei la om. Hakmi nga ai hapi yau kenja deng baro. Uba penmi sembai kat badon hasla khendau baro kawai. Bat yau kenja deng baro badon sembai hauso juu. Pin sa penlom jen bam yaki. Hakim rat baro haka khendau. Haki sim baro ki bahasun. Haki kenja bapar baro halor ka khendau. Bat haki ki badon jing im baro len. Ngala ayo kenja ding jen ngam baro banlong jing bam. Te klalong kumta. Te ublei layo i yaki e baro ubola thau. Bat da shisha baro kalong kababhashi bun e. Kumta lawan kapremit bat labur sakastak kasngi bahenri. Kumta la pendep nadong syadong yaki neng bat kakhendau. Bat yaki jajin thau baro. Te hakasngi kabahenyau ublei la pendep yala kakam baula le. Bat ula syong thai hakasngi kabahenyau. Naga kambaro kaba ulale. Kumta ublei la kerku ya kasni bahenyo bat la penkentang yaka. Namar ba hakata kasni ublei ula syong thai naga kam juu baro kaba ulale hakajin thau. Kakten jong utrai. Ngis ngomu ya ublei. Kajubak sumpi kanom. Kari melalo utrai namen nengko. Shua badan kai di kulumba. Ne shua badan tawi ka kendau na kapertei. Melalong ublei na bom cukut syabom cukut. Kaja kari melalong utrai namen nengko. Mepen kelab yang yau breu syau kendau. Bat me om lek pai ka kuon ben riu. Hagi khmat jong me shi hajas nam kin long tang kum ka henin ka ba shuwan shulai ne kum shikla ka jin ap men ne. Kaja kari melalong utrai namen nengko. Kumta to ikai ni banyo ikisni jongi. Bangin duk yo ya ka start ka donut. To phai no potrai tat hadu lano. To isnei ki shakri jome. Kaja kari melalong utrai namen nengko. Dang step perngap to penhab ini da ka jing e ba isnei jome. Bangin duk isa basyat men baro kisni jome. Ai ba ya ka kam jome en yo i da ki shakri jome. Bat ya ka bor badan burang jome da ki khuon ki kti jomki. Kaja kari melalong utrai namen nengko.
gasni ai ban khu yaw trai utan rong jingket jongi ublei ulong unong pen im jongi. Utrai undon rengkat bat phi Ringkat Bakiru, kejing pule na ka gospel bukui kakum Umatheus kaburam ambil utrai ha kata ka por haba ujisu ulalek shaka shnong la jong ulahikai yaki ka sinagog jongki hadu bakila snow lengo ba kila yo om nangno une ubre ulayo kat kane ke jingsta bat kabor ban le kat kine ki kamba hato une umdei ukon jong misteri de hato ka kmi jong u kamdei ka bakerteng ka maria bat hato ki bashipara bat u kimdei u Jacob u Joseph u Simon bat u Judas hato ki parakan thai jong u baro kim shong kim sa lang bat ni tenang lo une ubreu ulayo ya kane baro bat kumta kila snow thut yo hendrai jisu la ong haki unong ya thu lupa uyo burong keleng saudong lai tang asnong la jong bat hayeng asam jong uhi bat shim le bun ki kamba hangtan namar ke jingbom ngai jongki ka gospel jong utrai Kejingero Yabiru Chris, para banyet de ye ye hakabas dang jong neu benai jemang ni kemau burang ya u Joseph bokui utanga jong kathai soti ni kemau burang yo kum unong tre ni kemau burang yo kum unong tre ubreu batrei de kiti la jong batrei de gamet ban ya gane kesni burang la sedang hagas lam khat kendai spa san posan ban burang ban kenma ban ie ban shania ya baro kitu ki batrei de ka bormet ki batrei de kiti ki ba penmi la gas ep kas a kane ke cing perkha ban burang ya kitu ki batrei bakta kawan hi naga ketien ke jong blai hagajin pule ka baneng kong jongi ka bangila shen na kitab Genesis ngila yo snow syapang blai batrei bakta nadu kasni ka baneng kong hadu kasni ka bahnre shong thai utrei ukta uthao ya ka baneng bakta perthai uthao ya ka lom kawa uthao ki durya uthao ki uthao ya baro tak badan hagane ke perkai ublei ubatrei ubakta bat nanta ni sayo jingmon bakano bano kakam kabangile kano bano kakam kabangitrei kadai kakam kabadan burang lada kata kakam jongi ka ai burang yo ublei bat ka pendentoy ya ki para jentau hakmat jong ublei umdan bakra umdan barit hakmat jong ublei kam don don ke cintre ke bahek kerdan ne ke baret kerdan namar mo ubal thao yo skan perjong ula thao ro ya brea uba thao yo sentiu ba itna u thao ro yo ding sia u tao ba thao ya ki mara ki bahek ki bakra ki baklai u thao ro yau kêu ubaret ubam don bo ndre batrei ya la ka jong ka nang ne yo ka jingmot bo ublei jongi udei ublei ubatrei ubakta ubanyo buron ya baro ka ja jingtrei ka badon ha ka de ka batrei namar mo ulong long trei namar mo udei ulong tha
kum jo aga gospel ngelayo so baka yeng ka sam jong khun jong play ka de ga yeng ka sam ka batrei ka bakta da ka bor met hateng ni kum bang la ba ni panya phe ki jai kam ka bagi trei uto batrei office uto batrei langka uto batrei chemistry uto banyak kali uto trei komputer atau bakrau bat ni keng baka ka jikoror jong ka kam ka de na ka tulok ka bagiyo uto yo tulok si paula une yo tang si pau tu kai si sni ta ka bomot une ubayo tang kendia ka pisa te upo ro ka kerdan hakmat jong blei kamlong kunta ubasar ya ka surok man la ka step ba ubasin syar ya ka ri man la ka si hakmat jong blei kian ka ndrei kumbang laom hapdeng jong iki breu nginang ban ya phe bat ni pen ya phe ikita ge jat jing trei ngela yo snow ka gospel ba kumno ki parashnong jong trai jisu ke laom nam no neu yo ka ne ge jista na habang itu lut iki bahaya na sam jong ya ka kami jong urung itu yu pa jong urung itu ki para gen ben jong itu tena pa uyo bat kum ta kala thut yo jisu re kam dei ban long kum ta khun jong ublei ulawan ha yen ka batrei ka bagta ka bathe la ka sep la ka sa ka bayo la ka bang la ka sa la ka kup la ka sam da ka batrei sitom da ka ba khoi ki kiti da ka bathe ka sa ka sa kata kalong nuksa naga bentai jomi ba kano ka kam ka bagi trei ka ne ka pertai lada kata ka kam ka ai buram ni ublei lada kata ka kam ka ai jingam toy ya ki param se kalong ka kam ka bagi ai buram ya ublei ha ka chu ka por pa deru nyo snow ba ublei u shot thai ha ka sni ka ban nyo kata kam dei ka shot thai ka bajai pede ka bajai tu rei kalong ban penjaja nakakam ka bagi trei ban nakata gada habur keri kinong sinsha baro ki pelai sisni ka sitayo babaro ki batrei ki bakta laga dei da bornat laga ka dei da bor prakhat kalo ka jai tin trei yin yo ban shot thai ban kata ka la ban ai ka kanwan ra hangi ya ka jing thamai kanwan ra hangi ya ka bor ban la ban trei bia ublei ula shot thai kamut setia bo umpe kmi shu yegi jin tham ju re upen jai la de bun yo ban kmi da ka jing ye kum ong ga tien jong blei ha ka kitab Genesis ka bangila pule ublei ula pe yeki e baro ke bola tha ban ula yo I bakalong ka baba ublei ukhat yangi bangin nang ban buram ya la ka jong ke jing tre bangin nang ru ban buram ya gitu ki batrei ya ki kam ki jam da ko bornet ke chongi modur la da gi barok ye trei office manopat bantum pan la da magi barok ye long sensar chong kari manopat ban ya dai kari ke chongi la dam dam ki sipai la da gi barok ye long ki babu ki office te manopat ban penkit ye ga berni khau chongi barok ki kam kilong ki badon burang barok ki kam kilong ki badon la ka jong ka don tongin burang ya barok ki bre ki batrei ka lo ka kam Joseph hagane gesni la yo snow ka gesni burang tu Joseph komunong trei ba shamla lerain wala de pating kun jong blei ola pendak ya kata ga yeng ka sem da ka kam mystery jong ba ka khot ro yang iwei ban pai shaladi bangin trei ka lo ka kam ka badon burang ka ba ai burang yu blei bat ka ba pen mentoy yangi hagane gesni para bange tungin doai ba kan don hakalo ka lo bejaka ba ndon boong ngam don jing trei ka wei na ki jing cencar gini gesni ka de kata ki jing trei bar unyarak ru yangi unyarak ru ik haga imlang ka salang jongi ba baro ki breu kinyo la ka kamai ka keji kinyo la ka bang ka sa kinyo la ka kam ka du kinyo la ka kam jitrei ke jikta ke jongi en yaro ya Jesus Christ Jenam amen.
chim là cái sla cái bà apple là cái con jing đoài trong ní cái sla cái bà apple long balakar khu mami ko try play trong cái prethei baro namar na cái jing po hu krahai trong này ngela yok diang yo khu bagi terwa hami uso trong cái thndau bagi jing krei ubre un sakala long yani ukpu cái jing em and your ro yo play shi junam long balakar khu mami ko try play trong cái prethei baro namar na cái jing po hu krahai trong này ngela yok diang ya kawan bagi terwa hami uso jong diang wan bat jong cái jing krei ubre kan sakala long yani cái jing di bakan jam siam and your ro yo play shi junam cái sla cái bà arpuai to duai ko para bagai jing kinya jonga bat jongpi kan long cái bà priang hun how blay pa budan bor baro to try kudyang kanya nikiti jompi na benta jia ro bat kaburong kakateng jomu kajing to yangi bat kabalang bako jomu barok kawe ni kerpa to try ba kumba ujasat bokoi da ke jing iek pa bariu blay ula shakri yau kun balakha marwei jongme yau balakha na ka maria thei sopi kumta nyiru nyela ban shakri ha kaduan jongme da ki do dot bokoi dau kres utrai jongme amen utrai undan rengkat bat pi rengkat bat piu Don tiu ya lagi donut ni kenti beki syamrai don ini aimu yau try play jongi ka shomhok bat kare da shisha galong ga bashong hok bat ka badai kadai ti jongi bat ke jing penem yani haman la ka por ba ka jaka ban aimu yami ko kenrat ko pa bu kuai ko play badan bor bat bom chukut bat ban ai hame ka jing ro ka badai hok ban pendon buram yame ban ai nam yame hagan ne gasni kan mau jong Joseph bukui namar long tau breu bahok yau ba mela ai kumukuren haka kami basoti jong play ban ushakri bastat ban bahusia yau ba mela thum ban peitan kami ya ka yeng na sam jome ba unsumar sukher kumukpa yau kun bala kamarwei jome try jong Jesus Christ yau balap pun daga jingka serngeu umen siam bokoi lang bau khes kya gel kya ro ya kaburam jome ki hima ki dal mane bat ki bor ki kinyu hakmat jome ka benang bat ki bor ka benang bat ki serafim balaterku ki amane rengkat daga jingkemen ngiker pa eme to ai ki sur jongiru kinya solang bat ke jongki kat bagi penpena daga jingero bas ngauret Daya
sha melong bokui ko trai ka thmei jong ke jing khoi bar namar ka ta ni kerpan yame to pun khoi pen kentang ni ke ni jentrwa jong ni da ka ba pha yo man sem jong me kum je halor jong ki ba ken dok kala long ni yangi kamet ba ka snam jong trai jong ni u Jesu Christ hakapor baladino yo badala ka mon sngo bhan ula pediang ye ke jingsha shitong ula shim yaw pu badaga baingu yame ula kedia yo bat ula ai halaki senran u om to shim bat to bam naga ne pi baro namar ka ne ka longa met jonga ya ka ba on it naga benta jongki haga jo korokam ndalala yabam ula shim ya ko kuri badaga baingu biang yame ula ay ka halaki senran uong to shim batodi nakane ki baro namar kane ka long ka kuri jongga snam jonga jongga jutang batmai bat bom jukut ya ga ba on penmi naga bentai jongki bat naga bentai ki bobon ya ga ban ma ikipong to le ye kan ni pan kan mau ya ga ke jing maya jong ke jing ngai ke se ba ni ma yo me u ba ni be la ga ne ka namar kata ngi ke bapen mentai ke jiniam ke jimi pat jong u ngi terwa me ko trai yau pu jong ke jingem ba ya ko kuri jong ke jing penem ngi da ai mu ai dem namar la yau yangi ke ba bet ben yang akmat jong me ban ban syakri me da ke bas ngauret ngi kerpat yami ba ngi ke ba yo benta ga met ba ka snamu kris ngin long ke ba penyateli ka wei da men sem ko khoi to kan mau ko trai ka balang jong me ka balang sapriang setelah ke perthai ba to penjana ya ka ha ke jing ye rengkat ba Francis ukpa bu ko jongi ki bishop baro ba ke lengdong to kan mau lem ru ya ken ban ki para senrang ba kan thai ke balayot ya da ka ba kermen ha ya ke jing mi pa ba ya baro ke bala khlat no ha ke jing snei jong mi to priang ye ki sya ke jing shai ka kmat jong mi to isn e yangi baro ngi kerpat ya me knang barengkan ba ka maria thai soti bo khoi ka kmiu blai Joseph bo khoi ukurem ba soti jongka ki apostol bo khoi bat baro kiru khoi ke bala pensong bhaya me pateng la pateng ngindup long ke bayo bet ban yo benta ha ke jing em bom chukun bat ngin ya ro bat pendon buram ya be dau kun jong be u Jesus Christ da u lambat u bat ha u kan long ha me blai pa badon boy ha ke jing ya long ko wei jong ben siem bo khoi baro ko buram ba ke jing ya ro junom la junom Amen. Nishim kesla ke ba arpo nyau kumbala hukum yang i dong nong penim bat kumbala hikai ngi daga ktien blai ngi not ban ong ko pa jongi uba ne kan long go khoi ka kerteng jombe kan wan ka hima jombe kan long go mon jombe ha ga kendo kumbala ne to ai ngi menta ke jenbang jongi ka bahala kasni bat to ma yang i ya kerengkang jongi kumbayo imam yang balas ni yangi bat wat yalam yangi sya ke jing pen shoy henrei to pelai yangi na ka basni
to pelai yang ini kerpan to try ni jing snail baro bahaga jing sebun jong me to ai jing suk jing sai ni sngi jong ni nang berga jing rap ke jing snai jong me ngin like baro bor na ka pop ban ngin yo jing ada ni jing jenjar baro kat bagi dan up kemil ti ke jing kerman bokui bagi jing wan pan jong nong penem jong ni u Jesu Christ nama ka jong me ka lo ka hima ka jong me ka bor ka buram junam la junam ko try Jesus Christ meu bala ong hai apostol jong me ka jing suk nga i api ka jing suk jong na ai api wat pe ki pop jong ni nrei ka jing ngai jong ka balang jong me bahaga jing sebun jong me to ai kai ki jing suk ba ka jing ya tli ka wei ka kum ka mon jong me ma meu ba em bat basan sha junam la junam Amen. ka jing suk utrai ka dan barabo rengkat bat phi Ringkat papiru. dong in ya teruai ka dak ka jing suk i wei hai wei pa Hakmi ukon lang rot jong ublay hakmi ubakit no ekipop jong ka perthei sukito yaki balakhat shaka jing hawai jong ukon lang rot ko hanra ngam shong ho mamen wan rung mo ka yeng jonga nrei shong tang da ka tien bagan sem jonga kan sakyahi para bangai agan ni ko kadang por begin priang yung Jisu ya kamet bagas nam jong try nyem yo kalan henrei to ngin pedang ngin duai ya ka jing duai kumanian men sia in penlet ya ka jimut jeng perkhat jong i sakading na jong try ba sakading na ngin shem gasla ka ba lai pokra ngin duai ya kumanian men sia ko Jisu jonga ngangek scam bamedon terli ha ka sakramen bakoi tam keduan nga iye yame na lor ki e baro ba na trang bamenwan ha po kamen sen jonga nama ka menta kumne ngamla ban priang yame ha ka sakramen bakoi to wan na po ka dodot jonga ha ka jinglong mense ngapiam yame halaga dodot baga penyeso ya lade batme wasya bangkasyu name
Ngin sim kan bar tingwan ar spa pra khandai ar pra khandai Kumba melapsai ke yeng ke sam bakmen chong me. Daga jen bam naga nega duan kedupat. Haga nega sniken mau yau Joseph bukui. Do yada yaki daga jing yada bom cupet. Kotrai ni kerpat. Bahaga jing sebun chong me. Tori penek yaki jen ai chong me haki. Dau kres utrai chong ye. Tuhan Para bengai haga nega sni bangikan mau yo Joseph bokui ngin doai na kabenta jongi hi iwei na kabenta ki ba ie ki ba thoin ki jongi da ka bangia doai lang ya ka jing doai ha Joseph bokui in siem na ka jing doai jongi kasla ka ba khandai thosa kasla ka ba khandai thosa ngidwai how Joseph bokui bo unyada kumbawa yada ya yeng ka sam bokui Nazareth unyada yangi yeki yeng ki sam jong yero inyadwai lang ko Joseph bokui hage jing shitom jongi ngia pet shame ban ngi terpa yame ban yada yaki da kata jingie ke balasan roh yame bat katai soti betelam ka kemi jo play baka jingie kwa da ka bangla kudo ye kunlung jisu ngi kerpa yame ba men pe isnai ya ke jingyo paten ka ba jisu layo
dalaga snam bokordor bat banyara yangi haki jingdon kam jongi daga jingara bokordor jongi kolong da jonga yeng bakul toda yo pai ba belajar jong Jesus Christ ko pa musbun to sumar yangi naga klam jonga jingbakla bat jong ke jingjong ko nong na badon bo naga khat dan jong me to is yangi hagane ke jingele bat ki bor ke jingdong bat kumba malapalai ikinlung jisu naga jingma jong ke jingya menta todaru ya kabalang ko ko play nagi jingriam jong nong shul bat nagi jingjenjar baro to kudo ye iwei yangi haga jing sumar jong me kumta daga jing kersyam jong ga nuksa baga jingara jong me ngin la ban yin hok bat ban yap hok bat ban yo haga jing sum bom jukul amen Amen. Nyidwai ru haga kmi benang jongi bakan nyada yangi kade shibenta naga jingdwai rosary jongi ke jingdwai jongi haga kmi benang be jongi ngin shim naga sla kaba khandai thau a kasla kaba khandai thau a inia dwai la nia phetri hapo ke jingada jongpa konong khlei bokui wat kentai ki jingkaran jongi ha ki jing shitong han rei to plai yangi barobor na ki jing ser baro ko taste badon ram badla ku utrai undon rengkat bat pi Rengkat bat piru. blai badon bor baro ungkur ku ye pi ukpa bat ukon baru mensem bokoi Amen. toilet suk kamas kalawai haleluya haleluya Yesu ya ublay, aleluya, aleluya. para bangai biye nyai kublai ya pi baro ke balai shim benta haga nega mas bokoi hukum jo haga jingduai ya rosary bokoi kabau pa bokoi ukentu bat mangirung ya kentu lang kalong baro ashibanai benta kum bangi julehi hakipor ke bamdon kum kini ki jingja nyidwai rosary daga jingshirham kaba ngakwa ban kentu ya pi para bangai hai duan jong pi halayeng halasam to bu ki sentil bu ki mombati hakmat ko duan jong maria thai soti bat ya dwai lang shiyeng shisa nyitet ya ka jing klai ka bor jong rosary bu khu haba ni dwai u da ka jing ruble te ga ni ka jing kerpat jong i kalong to ya dwai rosary bu khu marwai shimet lane shiyeng shisa bu ya la ki jong ki jing thmu bu ya la ki jong ki jing kerpat haka kami bukun jong blai bat kan ra yaki shakmat ukun jong ka ujisu haka ni gasngi ni kwa banai ku blai ru yaki nong le bha jongi ki bala yarap yani bat penpoi yaka ni ga broadcast shaki yeng ki sam jong pi lang ba ki cable television ki YouTube bat ki Facebook nya ai ku blai yaki bat ni duai na ka petai jong ki kenang pai na kya ublai trai kan ra nang kar khu kar do ya ke jing spon joki te para bangai biye aga ne gas nutrai ngin don hi kombo judon aga por shi khau shi tang men step ngin don kamas aga ketian kasi aga por arba jem sngi ngin sodon ke jing doa yo rosary bokoi ba ka jingker khu da ka sacrament bokoi tam juga duan aga por sau baje ngin don kamas aga ketian pareng ndru baje jan miet pan ngin sodon kamas aga ketian ga to blai dragon rat naka jinga sai lam jong maria thesoti unang kerku unang kerdo yani ngin sim ko wei ka jing rai ha ka kbe benang pa ye jongi Nishim guna bajing wai ar spa san wa ar san a le jingmot shaka kbe benang jongi shaka dur jong kbe benang ba ngin rai ni ka jing rai Amen.
Yesus Joyce Nayani Oh Maria Kanungya Rap Kristan Tuai Benta Jogi Aga Ketepa Bagukun Mensir Bagukun Amen En Ya Roh Yang Yesus Kristus Sunok Amen